Jim cái chừng vái cái number lai spa lai pakhandai lai khandai Wadino yanga atrai, ko blay nga wad jngay na nga, tupen kloy banirap nga, kutray nong pen janga. Agagerteng ukpa badukun badumen sim bakun. Amen. Kajingi jong utray jong iu Jesu Christ. Kajingi jong ublay, lambay kajingi slog jong mensim bakut, kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Mentakasngi, yos ngau shibun shpang kajing iye. Bar kata hukum ke bakrautam ke bau blay uayangi kedai bangin iye je ublay na kedo nur jingi baro deka mensim jingi baro deka jingmot jingi baro bar ke bor jingi baro ngitip bakini kadai hukum ke bakrautam bar ban iye je lo paramarjan ke milidihi hadu katno ngiem yakini hukum hadu katno ngilak ban pen urlong ini hukum magaji jengi kata kesyong hanga iwe hangi iwe bangin jubab hala kejong kemensim tutunya sangat mentah shipang pan mahab no blay naga bentak pop kisang kilai kilet hitam giduna hagaji kejengi. Ini dua lang kum kayeng kesem
na kasla kabakhat lai kasla kabakhat lai nga pla hau blei beden bor bero bade phi ku men ku para bang la le pop shi bun da ki jing perkhat bade ki tien da ki kam bade ki jing le klet da ki jing le palat changa da ki jing le palat changa da ki jing le palat bakrau changa namar kata rupa di kamaria buku kebayesa katai suti ia ki angel bergeruku bade phi ku men ku para Baduai na kabanta changa hau try blay jungi blay beden bor baro ni sne yingi mandala map no ki pop jungi unyalam yingi sha ke jing em bam jukon amen sim ke jing ruai ke number lai spa sausan lai sausan Oh,
ini aduai. Play beden bor berobat bayi snei. Ubada kejing ais bun kejong mehi. Kirungai kejong me kila benterwa hame. Ya kejing syakri kebadai bad kebadan buram. Tuai ngikir pati me. Bangin mare pen kloi klem da jentut. Syagata keba melekular. Dau trai jangi uji sukre sukun jang me. Ubaya merbasun syaring kat me lembat men simbakut. Way ublay junam la junam. Amen. Kajing puli na ke kitab Deuteronomy. Moses ulak ren hakipat ba uang. Tu syak ting yau trai ublay jong pi. Ma pi bad ukun jong pi. Bad ukun ksiu jong pi. Da ka barakhe baro silantar kajing jong pi. Ya ki ain bad ki hukum jong u. Kiba ngalap tha yapi ba pendop Islam tos ngap namar kata ko Israel bat to pikir bha ban le yaki kumta pensa man bha bat pensa roy sapar shikat dei kumba utrai ublei jong kikpa temen jong pi ulakular yapi ha kata kari kabatuit da kadut bat da kangam to shashkor ko Israel utrai ublay jongi ulong tang mo utrai bat pin ya utrai ublay jong pi da kadonut jong pi baro da kamansim jong pi baro bat da kabor jong pi baro Bat yakine kiktin bangalap tha yapi menta kesngi tori kendong hakadonut jong pi kaktin jong utrai Isngawu yang lay Kasam kabakat pra kanamba ndriu spa kendai po ndriu kendai inot Nginyarwai ka antipon kabasau Kalenong kedekot kebaar hadu kan riu kan nyau. Islam utrai mau siang jonga. Saya roy ublay unong penim jonga Au siang basket ulong ublay jonga Kasih kaku jonga unong yada jonga Utrai bas pun bapa Angga kot yabu Uwan pelayangan Islam utrai mau siang jonga Jing at pelung jing jong
Jing pule na ki shithi shaki Hebrew ko para kilingdo kiladon bunmut nama lakhanglat iki da kajing yap banne sa hakakam Henry ukres ubat sa ela kajing long lingdo nama arba uyai sa junam namar kata ulala borobor ban penim mekitu kibalai shajan ublai lingba jungu namar u im junam Banya sai na kebenta jungki. Kalong kebadai bangindon uling do orang ba uba kumuta, uba kuit, uba lui, uba mbet tingit, uba lak penkerpang na kinong pop, ya uba lak kentiu halor ki beneng. Mau don kam kum kiwai pat kiling do orang ba banterwajin kenyaman kesngi. Nengkong nagbenta ki pop jong uhi, banang tapat nagbenta ki jong upay ba. Yakaniw lale tang sisin le, habaw laterwa yaladi. Da sisya, kain katung ya kibriyo kum kiling do orang ba, ringkat berkejing telot jong ki. Henry kaktiin jong kejing smay, kalawan kam hadin, ban ya kain. Katung leng do, Yau kun, yau bala penjanai, shijunam. Kaktiin jong utrai. Isngau ngu yau belai. Yaru bait yanga un kongo ikiktiin junga uang utrai. Baru kupa junga un idiu bangin shongne hau. Hallelujah.
utrai udon rengkat bat pi Engkat bat piru Kajing kule naga gospel bekuit kat kum u Markus Kaurong ikutrai Ay kata kapor we nakistat ain ulawan siyaw Jisu Badula keli ya u Kay kahukum kabanangkong nabaro Jisu la jubab kabanangkong kadai kani To syashkor ko Israel Utray ublay jangi ulong tang mau utray Bat pide ban iye ti utray ublay jang pi dagadonut jang pi baro Dagamansim jang pi baro Dagajingmut jang pi baro Dagabor jang pi baro Kabar kadai gane Pide ban iye telau para marjan Kum yala dehi Om don kanu kawai pat kahukum Kabakam krau ban yakine Ta ustad ain ulaong hau Kadai shisha kunong hikai Melakren ya kabashisha Ba om don we ublay Bat om don we pat light na u Bat ban iye di u Dagadon nod baro Dagajing mod baro Dagabor baro Bat ban iye di u Para marjan kum ya ladehi Kakam krau ban ya baro Kijing kenya tang Bat kijing kenya Padabau Jisu layu i Baula ai kejubab kebastad Ulong haki Pim jengai nakahima ublay Dien kata Om don banut keli shu ya u Ka gospel jong utrai Pacing yarong yami ukis Him jengai na kahimau blay Ngam tip ikini kentien ke bau Jisu uong yunu start ain Kadai ke jeng ong jeng u yang ai piro kata kalong ke jeng keli ke bangi hap keli ya ledi bat pihap jubab bro pihap jubab bro om day bang jubab le men le ne tenang beriu henrei pien jubab nadu ke mensip kajing jan sekata hima ju blay kadai ke kentien hi ke ba Jisu ulai alap nengkong kentien balatho ya kentien si alap ju Jisu ke bagi Shem nang ke gospel kat kumu Markus kalau nong benengkong ke khot bakhatsan kadai hi syapang kata kahima ban penjan iki breu sya kata kahima hima ublay kalajan ong Jisu to kala ke bamut batungai dah ke gospel dia kejing jan saya kata ke hima ke cung ublay kadai kejing kala ke bamut kadai jing pai biang syau ublay metanoia ki ong aktin Greek kemut pai wak tena kini kadau ikini kiju kikentien haga sengi berdepai uleng do leni ki sister bagi tak yu depai haga syalamat jeng Pakistan yang tu pai bak naga pop batu ngej ya ke gospel nang ba pinubyo rung haka hima ju ublay tikani kalong ke jing khot ie ju ublay sian dengan sarake yu Jisu kumus im jong ka jing im ke jongi gus im jong kata ka hima au benai no bombar hakata yeu ke balai basau ngirake berbor man lo benai ngibu ikapan sengat cuban kud usnem
ya kapan sengat hau Jisu ban ong ba medai usim kiai kita kapan sengat kada ke jing em ke babah ke jengi ikam le isnai ke jengi ke jing le hok ke jengi ke jing trei hok ke kam bangi trei ke jing pendep hok kum ki kemi ki pa ke jing pendep hok kum ki samla ke jing pendep hok kum ki khna ngatrai kata kalong badan kamba ba habakut artat jusnem man bakut snem ngiong happy new year bad ai ba ngin pen kup chua ya kapan sengat dagi kam bahajingi hu Jisu isala ban ong happy new year lani happy Christmas te sepang kan ke jing i ya ka bangi tip ba u blai u khodingi da ke jing i u blai u la i hadu kata-kata ya ka perthei ba u la ai tino ya la u jong u khun ba marwei babaro bangai tau nom yap Henry unyo ya kajing em bam jukut kini kilong ikantin kasamari jong kata ke kubor babha jong kata ke kubor jong kajing i jong kajing khot caka hima bau blei ula i kata-kata ti hadu kat nongis ngutho kata kajing i jong blei kata ka syong hanga phipat ba ngati haba ngahikai yaki bayat ho sibet rong sahikai yaki bayat ho man kas nyu blei ngam lai ti lai jat ngai kai bet na kabanta ki bade ban yat ho ngala dep menta ya ka bash ka baar ngala dep sedang ka bash ka balai lai sngi blei ka we ka bash sibet haka bash haka sngi blei ka baar jo ka bash ka balai wat ki balai yat ho ru phila banwan jikai nya Nomor bunsin giblak syia tok sian isnga bonong ani la debiat tok. Hernai kumno ban patri kam ye kene kicing i jublei kimnang. Bun kilong trial and error kiong. Hakicing im juki hakicing i juki hai hakje de hi ngasem. Te kene kicing hikai ya tok. Ngila bon ong bakal ngin kade man penlong no kum kicing hikai niam. Ye kilong yeng kilong sem kejungi. Ngidi pasudon kam badikai sepang kicing i. Mar kecing i kelong bakrau do kata-kata. Tiga bang hikai kecing tho. Ngapa pai ki arngut. Senrang bat kentei samla. Bat kin ong shua iwe pat. Dagi kentin jong i saya no tu lupa. Dagi kentin so maaf. Ikentin jong Jeremia no tu lupa. Kelong balai puwe de khot balai. Ngala i je pi dagi jing i bam jukut. Ngan yai les boni pi. Kita ki ong kata, bat om dei bagi ong teng naktin, Henry kin haperwai wei pat. I bat kanika drilling ka yarapa. Ngala i dia pi dajing i bam jukut namar kata ngala yai les bonia pi. Dikanik jing les bon kam dei tang hakpor badang ya samla bad badang ya so syong shit Henry si jing em bad ngapak ruai shua ya ki senrang kentei taki kentei kin ruai ya pej peleu ya khmat bad kata ka kren bahatu pi ong bang e di pi ka de si shan em ublei ula ong yang i ula pej peleu ki khmat jungi bad ong la e di pi la EDP da kajing i bam jukut pej ya ka kijing thok ba khoi phian lap sikit ya kata hakaba nangkong kajing wan ju Jisu hiru ka de kajing i palat liam kumol ong pi na yu anes long balai khot khan riu bau blei lo i thadu kata-kata ya ka perthei bau la aitino ya lo jong khun ba marwei ba baro ba ngai thau unom yap unyo kajing em bam jukut ha pedeng ngibu ya kani ya kajing i jung utrai ya kajing yap jung srai lu pina bat slay kajing panpau ju Jisuru slay da kata kajing i tikani kelong kajing le jung ublei bat ki radba ki bakren sepang da kajing i hamtam kejutang batmai deu Yohanes apostol namaru lu i daladi dalagi jong ikmat ya kata kajing i bakrau ju utrai baru baar padu dari Paulus apostol. Hakai citi jung ukran si bon ke sepang kata kajing i.
ya ka bangan sapersyang ban IP mentah ngatrai bangan krem de kinu kentin ku moong u kamentoiri don kadon ku jing ruai ka bang latau ya ka bahaki be 90s mo 90s lapan mi ru hapo Saint Paul Seminary lang baju Father Bernard bat jong Father Jemres kilar ruai kan thei ka por jong Father Jemres Father Bernard ti dei wulong kepa wong ya kepa jong Father Leo Mary Lendem la klatno tu ble siaso tu ble un ai ke jinya thai bom jikot wong Father habangai kulumar bat ikmegi khon janga ngasya ruai tu jing ruai jong pi ya it pi mar kelyang kumbanga it ya pi ya it pi mar kelyang kumbanga it ya pi kumbanga it ya pi kumbanga it ya pi simple ba tela ong ni ladang akrem ni kitien jo ki briu ni ke angel Henry ngam don jing it ngalong kum karnong kabasawa kambiang ban ong tang dak tien o nga ie di pi Henry ki tien ki kampat kimpen i pi ha ga jirwai kong ta kede na ka siti jong Paulus apostol sia ki koren kalong ba khatlai pi kalong ba khatlai bakran si pangka jing ie berkata ke jing ie ke ba Paulus apostol keren sia kade ke ba kabang sia hikairu sia pang ti sab jong chi ie ke jing ie ke balong kumno kabang di bandon kum di kon Kristan leni hayeng asem ha jing ie de jing bat ki wei ke jing ie ke bayai syak satar ke jing ie kam long ke bas ke di ban long ke bas bun ke jing ie kam pi hoin kam lek khaleu kam lek khrau ke jing ie kam wat ladi kam klem akor kam khoi lem ni kam juat nut ke jing ie kam kemen ha ke jing lek bom hok henry ke shat kemen ha ke jing sisya ke jing ie kam map ye baro kaya sya ye baro bat ka kermen ha ki baro pi kata ke jing ie ke bau bleu la ayangi bau la ie hadu kata Badu Yesu la keren hi lembau Yohanes ya kini kentin hakal nong ka ba khatsan hakal nong ka ba khatsan ngi syem shibun ba sepang kan ni ke jing ie hakaba Yesu ula ong yi kini kentin ba ka hukum ka ba tmai ngai pi to ye iwe pan to ye iwe pan jarwa pi uji suang no ka hukum ka batmai nga ip to ye iwe pan ku bangala di pi kumta mapiro pi de bane markaliang lada pi markaliang baro kintip ba pilong kisenran ke jonga pi banlong kisenran jung ublay kadai kata ban syak khot bandon syak kata hima ke jung ublay la pi sa kelak bomot la pi sa kiar ke pop bat bisa shim dia ya galenti junga jar ba un ko ngoi ka tin junga ukpa junga un ji u bat ngin yawan sya uta bat ngin syong bat u khat sau Yohanes kal nong ka ba ka khot basa khat sau khot ka pulai ti hadu kata kal tangi kemut kum ong ka mada trisa ngi penlong ngi ka do nut jingi ka barit ba bakan he kan yar ban penyam ya ublei pi henre la pi se la pi kem kemut i do nut i badon mantaru il nang rit pi ong ki start science ya uklong senam jengi uba yeng nak pengaji kalong baik tikum kan ni kejing bat kan kejing he ju uklong senam lada pi he ka kti do nut ju piru he kam de kejing he ju do nut ju uklong senam henry kejing ai jing i jengi kata ka kti ka ba he
Henry la dak long ka kti ke bom ai ki we ke bar bok pen ban ki we pen jot ki we ngatrai am dai ka kti ba dab jing i te hakani ke por ngidon kam bas uthu shisha ya kani ku kan tin ka ba nagaliang jong pol uang Syagi ka Stephen kong shikoren kalong khat lai du khot ke ba pra ka jing i kam du no lanu ro ka jing i kam du no lanu ro ki kin du no ka jing tu lupa ka jing ki tin ki thali ka jing tip kan dam no bat kini haba padon ke bajanai kini kidon Henry habalawan kata ka jing i kebajanai kini lagi duno ru la pio ke jing i kalabiang kumoong ngasam abaku pa jing i jing snai jing me ka kham koridor shibon ban ya ke jing em ya me ke do nur jonga ka terang hi unong to sam wong i dikin tien ke so tiang shisha abaku pa jing i jing snai jing me ka kham koridor shibon ban ya ke jing em ya me kedonut jonga katrang sam ke bahan riu polai dekat ke bahan kong balai ngidi ban trang yo blai ngidi ban trang ban i lagi yang kisem jengi kim dadap kata kecing i ngidei ban wan ra kecing i jeng ublai namar kecing i jeng ne pertei kadei ke ba don upita ban teu ubabakla lada pi bahabriu ngan EDP lada pi ruspa ngan EDP lada pi ko ngu yang lada pi le ke bangaong ngan EDP pi handa ke ji ju blai pat kadai nga EDP namar pi dei ma pi nga EDP namar bangalong jing i ngadap da ke jing i ngamla klem da ai jing i ka jing long jang ak le jing i ban ngi siam megane na ka siti jong Yohanes kal ka siti ban kong jong Yohanes sipang kata ka jing i bau blai ulang ka jing i wang benoi kal nang basau khot ka ba nyeu ter ku ba i de tu ni i we pat na ba ka jing i kalong na ublai ba de utau ba i la kha na ublai ba le itu ya ublai utau bom i umi tu yo blai i balai dakane ublai ulapan pawe la gajing i dengi ula phai lo jong ukun ba marwai se ka pertei ba ngin dup yo jing em da u hakane don jing i amdei bangi la i mangi yo blai henrei ma u ke la i dengi ba ula phai lo jong ukun ban sius pa na ka banta jing i ko ba i lada ublai ula i dengi hadu kata-kata ngiru ngide bane i iwe pan walada amdon manu balio i ublai usong sa hangi lada ngi iwe pan kecing bat ya kecing i jungu la penjanai hangi sengap lada ngi iwe pan ya kecing i jungu ublai la penjanai la pentrikam Hila do bleu la ye la the shibun ka chi tan rai kam don ka response inga try ka long sep ka long ba shutu thanala te la khodingi bangi de ban long kita ki jaka ha ba ka jing i ju blai kan shong ne shong sa ngin accumulate ngin lum shibun kata ka jing i but anom don ka ka ban pan baklai ngi kum gi kun kristan wan ka jing ya per jumot wan ka jing duk ka jing tangan wan ka jing pang wan kanu kalanot ka jing yap rangi tip bah bangila dab ka jing i ngila ban pediang lo di kita ki baro namar ngi tip bah ublei ui jangan hadu kata-kata bad ba omdon ke bangade ban tieng kumoong u Petrus haga Stephen kong ju Petrus kal nong ka ban kong dekot ka ba ar uang da ka ba ko ngu haga jing sisya pilapan ku jadi bandub i janai ya laki para namar kata to ya i mar kaliang berbor nadu ka donut i nadu ka donut
balai bak don jing bon jing kulumar haki ying gesem kejing artatien haki jing dei shilok shi tengah kejing bomla baso thu ki kemi ki pa ki khun le ki khun ki kemi ki pa namar bakam don kata kejing i nadu do nut kodong tak kejing i barham ya shonglang bomla kiar syu dalam aban light penban kesuk mo uni ukun jengam jupok ngote la daun ciblaka partai le sika kemi ka perkat jar-jar kumta no mdei benong kumta udah long kumno udah takai kat no ukun ro udah ujong pi hab ie ju ai shibon yu ka jing ie pi sa iba usa kumar kle usa bu ai jing ie usa ko ngu epi isya kajing angnot juki kemi pa manta khamtam kajing yo gi khon ki ba le kajing dei silok phimpat ai te kata kajing e na do not pi ai te kajing e pendep rukam na kring dau ka sincerity of love kam don ka ying gesem kadon kajing artatin kajing perkat bakla iwi pan kajing trai sniu pateng teng kajing penhar pudru le engagum tu apsyangan le tu kale engagum tu ngar ngan sa le kampalat kata kam dei kejing i nak dok nut ban pediang iwe kumakilong sibon hadu kata-kata Jepang kan kejing i ya ke bau Paulus apostol ruang syaki kolose wang nalor ki baro tu tablub da kejing i pila beron sibon ki qualities kejing long bab ha je pi hari icing of the cake ki ong mo la pisnau kek babang kan kono hendak klamdon kejing pen internat jerong kenam internat te Paulus apostol ong kyoto ka icing de kejing i pi tablub de kejing i wang la ke Tesalonika wang menu to try un pen roy pi bad un pen slay pi da kejing i berkeliang bad ya baro tik kumba mangingi i di pi to un pen klan ki do nut jong pi daga penlong yaki kiba sngur kiba klem kiba telem hakmar ju ublei pi haba pidon kata kejing ie kiba shisha kemol kare gelong kiba sngur jayu haba pi pe ya pi te ka makaklat ladon pui pindi ka to pim ko abandi pin tet no ti ka de penlong kiba sngur wa pidi ka to pi so hun ka de ka ka balada filter ka ka baladep shet ba pidi so hun ka singam ti kum taru e kejing ie ka bau blai ai ngi ka de kata ti ni khot ie di pi baro kon man ka parabi ie ai ba man ta ka sngi ngin kut jingmat ban siam ni ka hukum ka ba krautam ka bau blai ai ngi bat kata ka long kejing ie ngila bandon sibun kejing le niam na rukam sibun ni tablub de ki teng kejing i la shu ong ba na ban ngala pentit e pi sibun ki ti pi hab i denga pi pentit de kejing i pi pentit ne pi bun sin la pi le ta ki barit tam pi le de kejing i kata ka kham kordor bani a sibun ki klam don e kejing i te nak ni dau akal klom niam jong ki ni Israel ak ta pon jong ki Jew kelumar bah ngabodon sibun ki ai taki hajar ki ai tena kena da unu Farisi ulawan chu Jisu banten ju yu ke ka hukum ke bakrautam namaradon buki hukum bun ki ai badon bok ba ulawan chu Jisu he is the master of love he is love himself udai mau kan rad ju ki i liu ke hukum ke bakrau tam Yesu lapen konsai si kita gi ain berkhot haki arteli ban e jublei da ke da barkhot ke jinglong jupi da ka do nut jumpi da ka mansim jumpi da ka ji berkat jumpi da ka bor jumpi na dong sedong bat kamkut tang yublei namarba ban yublei kambiang phebi parabriu namari gading phana phimla ban pelong gading phana tang ban yeng habdon gading phana ban penkiang ngim ju iu dik phana badon tang wei ba penien
ban pengkiang ai ta pengkiang ke jing iwe pat hi ban penlong ka perfect cross ka ding pna ka bajanai ti don shibun ke jing let's say ban translate ya kan ding pna ha ka ji imujengi ban dia ulai ban para briu namar ku makalong ka cross ngisai kan du shibun ki cross ki jing Hendrai kan mau ula pen yangi kuno ban wala dangim dawa ula IT nak ya kajing nak banta jengi te bangin ku ba u bangin maaf ku ba maaf u bangin la isnei ku ba la isnei ma u ene ro yu Jesus Christ Snob hawan yen Shem ke jing ruai ka number lai spa ndriu puwe lai ndriu iwe jingi hadu kata-kata dah kijing syania til telan u tengin pai shu ban pan ni kijun kam jingi met bat mensim Nagabenta Papa Ku Pope Francis Archbishop Victor Lingdo Barok Lingdo Krunyam Minotray Balang Ikerpat bumensi makut un penslur batkan pam yaki bencerai kipat chome da gajing start gajing id bagajing rubre ikerpat yame kutrai naga bentai kelong yang long sam kristan ikerpat bagajing id jong mensi muble kan pensit hem yaki yang kisam kristan bakin kelalong kirempe jing id Jinga teli, bat jinga sotu jingmot. Igerpat yame kutrai. Nakabenta kajing suka kapertay, hakari bakajala. Igerpat bo mensim jing e jong ublay. Unpen keluit mensim ginong sensyar, bat kinong yalam. Baginyo ay kajing sempang bagamon.
ban sensha da ka hok ba jing tip riu tip dei ngigar pat yame kutrai Igar pat yame kutrai. nagbanta ki khun samla jongi bat hebrit baro ngiduai bomen sim jong jing i ba jong jing tingkan uncharai unyalam ba upen khu yaki met ban men sim madagi por jing e ba jing tenju kin sem jing e kin scam jing e ba jing chania aga monu blai ba hagi jing hikai ka balang ba khu jong u ikat pat yame kutrai Igar pat yame kutrai. Nagbantai bapang basitam hakaleng ki jaka sumar madhaki yeng ki sem jongki nakadaw jong ni ka khlam naki wei pat ki jingpang ngai ti hauman sim ka jing yai sha ban pantngen yaki bat ngi kerpat ya ka jing subun ba ka jing isnei jong blei ban pan koit pan khia no yaki ngi kerpat ya me kutrai Igar pat yame kutrai. nagbanta jongi ki pat blei belum lang menta ngi duai ba ka jing I jong blei kanai bor ba plilat yangi ban subun bat it elaki para beriu igar pat yame kutrai Igar pat yame kutrai. Dau Chris utrai jongi. Chim cái chừng ruai cái number lai spa nhau away, lai nhau away. Subhayeng tu duai ko para bagajing kenya sanga bajeng pi kan long bapadiang hun hau blai pa beden bor baro O try yang ya gajing kanya nak ki jongki nagbanta gajing ro baturam ketengju gajing toy ni banyak kapalang ko jongku ro wei tu ai bakani gajing kenya ko try kan long hame gajing terwa ke bakui badhangi pat kan long gajing these ke bakui jong gajing snei gajong me dau kresu try jongi utrai udon ringkat bat pi oh kenti wiala ki donu oh ngini ai ngoy utrai keradu blai jongi da shisha kalong ba shong ho ba ba dei ga dei ti ga jingi ba ga jiban em yangi aman la ka pod ba ga jaka ba nai ngu yame o kan rat ko pa ba khoi ko blei ben bor bad bom chu ko leng mau trai jongi yu Jesus Christ na mar lang ba ga jing maya pas kha jong u la pendep ka kam ba phala nang ban khot yangi naga pop bat bar kalungkor jong ka jing ya baru khot syagani ka buram wapan long yangi menta
Kajait ben riu ku balajit kajing long leng do bakan jaman sim kajait ben riu bakun upait balakerpang na kabanta jong me uban panbena haman la kajaka yagi kamba ku jong me na ba melakot yangi na kajing dum sya kajing syai ba pala jong me bat kumta ringkat bat ki angel bat ki arkangel ki ketsim bat ki hima bat baro ki pai belin bat baro kabor jong kabeneng ngin ruai ki jing ruai ro eme kat ba klem sange ngi pen bena Ais pa kandai busan Shisha melong berkuit kutrai katamei jong jing kuit baro. Namar kata ngigir pat yame tupan kuit pengentang ikini jin terwa ke jengi. Nag bapa yu mensim jong me kum ka jer halor jongki. Ba kindup kelalong yangi kamet berkasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hagapor baladino yu badala kamons ngobha. Ula pediangi kijing sya shitom. Ula syem yu ukpu badak ba aingu yame. Ula kedia yu badula ai halagi sendran uong. To syem batu baham nakane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga. Ya kaba NIT na kabanta jongpi. Haga jugrukom nalayabam ula syeme ka khuri badak ba aingu biang yeme ula ai ka halagi senran uong to syem batu di nakane pibaro namar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jong jutang batamai badbam jugon ya ka ba an panme na ka banta jong pi bad na ka banta gi babon ya ka na ka banta gi ma pi ki pom Tule yakani man kan mau yanga. Kajimaya jong kajingay.
Mar kata ngi bapan mentai ke jing ya ba ke jing mi pat jong u. Ngi terwa me ko trai u pu jong ke jing em de ke khuri jong ke jing pen em. Ngi dai ngwai dem na mar mela nyeu yang ngi babet ban yeng akhmat jong me bat ban syakri ya me. Da ke bas ngauret ngi kerpat ya me. Bangi bayo benta hagamet bakasna mukres ngin long bapania tali kawe da umensim bakuy. Tukan mau ku trai ka balang ke jengmi ke bala priang setelah ke perthei penjanai ka ke jing iit rengkat ber Francis ukpa bakuy jengi. Victor lengdo bishop jengi bat baro ki lengdo. Kan mau lem rui kin men ki para shinrang berkentei ki bala yotia ada bakar men ya ki jing mi pan. Bade baro ki bala klatno ag jing is nei ki jong me. Tu pdiang iki sya ki jing syai akmat jong me. Tu is nei ngi baro ngi kerpat ya me. Kenang ba ringkat bat ka Maria tesuti bakui ka kme jong ublei. Joseph bakui du kurim jong ka. Ki apostol bakui bat baro ki rukui ki bala pensengau bahaya me pateng la pateng. Ngidip long ki babet ban yo bentalem ha kecing embam cukut bat bangin ya ro bat pendon buro meme dau kun jong me u Jesu Kres. Da u lem bat u bat ha u kan long ame u blei u pa beden bor ha kecing ya long ka we jong u mensim bakut baro ka burom kecing ya ro junom la junom. Amen. Kumal hukum ingi daw nong penem bat kumal hikai ingi dikaktin blay nginut ban ong kokpa jongi ubah beneng kan long ka bukhui ka kerteng ka jong me kan wan ka hima ka jong me kan long ka mon jong me ha ka khandeu kumba beneng tu ai ingi menta ka jingbam jongi ka bahala kasngi batu ma pingi ka rengkang jongi kumbang irungi ma pi ki bales niu ingi Bat wat yalam yangi sya ke jing pensyoy Henry tu pelai tingi na ke basniu tu pelai tingi kerpat ku trai na ke jing sniu bro ha ke jing sbon ke jeme tu ai jing su jing sai ki sngi jengi kenang bada ke jing rap ke jing isnei ke jeme in lai berbon ke pop in yo ke jing ada na ke jing jar bro ket bangine abad kermen ya ke jing wan pan nong pen em jengi u Jesu Kres Mara ka jome long ke ma ka jome ka bor bat ka burom junom la junom. O trai Yesus Kristus melong ki apostol jong me ke jing su ke no bat phi ke jing su jong nga ai phi wat pe pop ke sang ke jing tlot briu ke jongi henai tu pe ke jing e bas kem jong balang ke jong me tu ai ka bat ngi wei pe wei ye ke jing su ba ke jing long shitli ke wei kum kamon jong me ma me ba em ba sin shar junom la junom. Amen. Ke jing su trai kan don berobor ringkat bat phi Tunggu ni terwai ke jing suk iwei pan. Jesu Kristus kunang broad jong ublay ubakit no ikipop ke perthei suk mangi ke beden bok ban syakhot sya kani ke jing khawai jong ukun lang broad rong po ke ying changa Henry syong dan ke tien kemensim janga kan sakyai
Shem ke jing ruai ke number aspa arpo R. Mapibandap ya kuri janga da kajing I jang me bad da kajing isnei ki jang me melabsai ledi dala kamet lagi jang asnam yanga bangan nam tangan kajing yai lenti ki janga ha gani ka per jing yai pilgrim
pan syong ba merangkat bat mi si junam Jisu bai IT ya iwei pi iwei IT ya ladi badi iwei pi iwei badan lahang ni ngaduai nam tai hin meni para jangi ngaduai nam tai basyong sikamon janga basyong sikadiang janga ngaduai nam tai badan khmat janga badan hadien janga degi para janga bangai i desi ngam itu khmat iki henry mela penlongi si para kana bi i ya rabi nga bangan i deki ku bami i yakiru ya ro emegu jisu songu emegu jisu ipadan buram emegu jisu lay shibon ku jisu aga artarik kasngikan mau gi balakhatno Kindon arteli ki mas halum jing tep kata kalong kandai siteng men step bat shibaji siteng no pai sngi lasya tang arngut si jing tep hagawe kawe na kini ki mas enam sya ban bu sentiu mentang memeti daki pai ba hagani ka sngi artarik ya kaget jong kalum jing tep haga sngi artarik en sakhang hakapor saubaji ti sungobha ban bu jembut ikata saubaji khang namar ban kontrol dan ban bad renti ya ka protokol ka bala ai hi ka government lai permission dingi bat ka don kapor ti kibamla ban nei dua ya ka artarik kila ban nei lepa le sela syai lani ha ka lai tarik lani ha ki sngi ki ban sawan ru kani galong badun kambaha ensagar kuya ulum jing tep hamalki aksi utrai ke ban yau tarik por shibaji pila ban yo iki sentiu ro nak banta ke jepron brom ba e ba thon jupi ki ban long ki sentiu lala ki khandiat ka no ro nagaliang jongki khun samla jongka Divine Savior Catholic Youth Association nong tamai kisdang bandi kisentiu mantaga sngi hayut center bat kumjuru la syah ka sngi baraka handriu tarik pat kisadi ha parish lejong wala da manusnem ngim don ka position wala manta usnem ngim la bandon ka position ba handrai kum ka parish ngin sa penlong ya ka jingyat position ha compound cathedral ha ka khatsau tarik ha ka por shibaji sting badan penkut daka mahas pat hang ni po imane ba hagapor architeng ti phila ban tiuneladi nai wan mas ban step phila ban wan portion bat padan buram jisu mani sakramen bat penkut daka mahas ti Bible diary jongsnem ar hajar ar poar bat kumju ro ki kot jirwai ki balapan itenat laban yo na dukan Panagaliang jongka Cathedral Ban kan sadi yakidiki souvenir ki badai yakajing ka jubilee jongki subhaban ya rap iki penslor iki banya tiet sa terwa mentah kini ki hadin kemas bat ki khana ki bari pe gane ki satrwa phi subhaya rap lem iki iki khana ki bala pendep ya kekemenian kin sngobaha ban wantista hakamas ke baprashting namar ki sister ki syem ki jing hikai namar kambiang teman shu pediang jisu kam sau thu ke jing mot mangama phila se bangim ngim rong ngim jeliu ke jing het ba msyem la hikai jing hikai bai ke jing mot jingi ya ke jing duai tang shu poi men step ki duai step ka kot len timneng kira bud be ki me ka masu pa bud ikun timneng ki jubab bat kum juru ke jing hikai ki sister pun kamru iki powerpoint bagi we day tiga ni kada benlong ke hikai lam nang hikai ki ka bagat haka jinglong khna kinom hikai la nu ro sunggup haki kimigi pa kin shimkhia ba amde ban pep haki ni ki jing hikai bat kin penstom milde ban up nak benta haki khun kita pendek LC kita pendek ke jing hikai por shipobuji prashiteng men step kin wan kamas
tadi ngetapat ka kicing hikai kan yait hadu hadi gamas kan yait hadu porsi pebeci Tim pi baro kiba don hang ni bau Rohit Peter Pater na lumpengat Shillong bad i da pisisha karmau plang na opar New Colony layum kra bau dame Wanshua na lama bila mau prem bad Evangeline Siem Malingyang na Lower Lechmer bau Stephanus Sun na opar Shillong bad i Lanutola Angela Lemtur na Malki bau Julian Karnong Rum na lau sotun laban bad ka Olga Veronica Raliang na Obland Road bau Nathaniel Lumsuk Karmalki na Karmalki bad Stella Wendy Sun na Maulai Salai Karya bau Bantai Lang Karbuli na Malki Klishnong bad ka Matilda Doling na Maura Laikor bau Donald Marbanyang na Malki bad ka Judi Wanta Karnayor na Sopian Walang Parish kini kimut banya Shimenta banya Shim ya ka Sakramen ganti kurem tela don kanu ka daw bakini git nyaujur kim de ban le kumta sengu bah banya thu no hangi kam kloi men pen i hangi ya kalenti ke jing em hajan jong me kerhai ke jing kemen ko trai to ngidia duai to ai ba ke jing trai kam jong ka bor ke jong me ko trai ngi gerpat kanang klain na po jongi Kedang ba anda lapan temai yang ida ka Sakramen ke bakan jabeneng endo pen kre yang ida ke jingai ke jong me ban pediang ye kata ke ba kikular dau kres utrai jongi amen agar padi pi ba pin sengo ba hakani ke por banlong aware ya kani ka cipan krek na kabenta ka sinod jogi bishop ka barsalong haka arah hajar ar pulai au benai Oktober ka bade ki cipan krek la don lupa menta ke ki cingmot ki ong synod on synodality kamut ba ngini alam lang baru khoi rengkat bat ngi banwan chi mani lani en kan thup kabalang ka piar lut ya baru khoi yaki bomwan ni mani but yaki let's say kiba yaki tu kiba day nakiwe kan hunru kide benlong kasur jung ublay nam tai jungi te kani ka mensim menta pila ban page aki WhatsApp but ki YouTube ha ka bide kani ka synod on synodality ha ka ba ka balang kadon ka mensim jepen ki bat patmai ka bom dei tang padar la de sister ne kinong yalam niam kiban kren henrei man la away pa away man la ka way ka Kyrgyzstan kidon la ka jong a voice ban kren ti en ka consultation ka sadon menta hagi group la ni haki parish ta haka zone level ta haka diocese level ta haka regional level ta hading katapat haka national level bat sapen lang-lang ya kita kijing syem bangin long kabalang ka batamai ka baru khoi ki don la ka jong kasur kumno bangin penyai kene kabalang kamne kabalang jong ki padar jong ki bishop jong ki sister ne ki nong yalam niam ki katekis ne ki rang balang ne ki blok ki chairman ne ki secretary jong ki blok henrei kabalang jongi ya ka bangi berkhoi ngi don ka benta ka bakrau dia sengo baban long aware ban pha ki jing siam jong pi ya ki jing kwa jong pi pila ban wan ai ki jing mut hanga ngan sa ai haying bishop lani pak direct haying bishop ro kelong ya kino ki jing siam jong pi kumno bangin pantamai ka balang kumno bangin pantamai ka balang ngim de ban sa kumju ngi de ban yo ki jing pantamai ki jing nget ki jungi utrai udon ringkat bat pi
Lei badan bor barok ukpa baru kun baru mensim bakut kerku kerdo ya pi. Oleh isuk ban iet ban syakri yau trai. Is yau ngu yau ble. Shim nakasla kendai pusau. Kajing duai hau Joseph bakut. O Joseph bakut ha kajing shitom kejongi ia pet chame bangi kerpat yame bani ada yangi da kata kajing iet kabala sendrop yame bat kathei suti kebatlem be jungu blei bat kajing ikpa da kaba melak kedup yai kunlung Jisu ikerpat yame men pejis nei ya kajing yo pateng kabau Jisu layo dalah kasnam kodor bat ban yarap yangi kajing don kam kejongi da kajing yarap kodor kejongi dong da juga ying bakoi to da yo pait balajit jong Jisu Christ ukpa besbun to sumar yangi na ka klam jong kajing bakla bat jong kajing jot gonong da bodon bor aga khet beneng kejongmi to isnei yangi agane kajing yale bat ki bor jingdum bat kumba mela pelat yai kunung Jisu na kajing ma jong kajing yap mentah udaru ya kabalang bakut ublei na kajing riam jong unong syun bat na kajing jenjar baro tu kedup yai wei pa wei nangi ha kajing sumar kajong me kumta ada kajing kersyan jongi ha kajing sumar kajong me kumta pada kajing kersyan ban lai im hok bat ban yap hok bat ban yo kajing suk bam jukut habeneng amen wala da kelas lem hakani ka sengi bakadu jong benai Oktober ngene shim kajing ruai syaka Maria bukut bat punan buram meka Shim kajing ruai ka number aspa san puar ar san ar mi ba it wai lem yana kat valenti dan jai
คุยพานุเดงกันเทตลากคุยสอกปอจงพาวเยซูโกมาเรียบคุยขมีจงเลยตดวายมาตาชนีกินอปบมันตาบกปอร์กจิงยาบชนีอาเมนกาบุรมหาวปาบเท้าควรพามซีมควรกุมบากละลงกับมันเองกงกุมจูมันตาบัดปาราบอร์จุนอมลาจุนอมอาเมนกูดอนอดบุคตามเยซูโอมาเรียกันงเงราบิคริสตันอาเคkerteng.